Ya utrai Jisu nganang it kamba nang jeliu hau ka Jingngeit jong ula it yanga nadu bom jiu kot. Yero yu trai prabengai ai ku Blei ye pi baro ki prabengai bat ye pi baro iwai pa iwai ki ban yo ban sha skor ye gane ka ktien ga jong Blei ha gane ko por ka bamenta ka khubor ka bang kwa ban wanrah ha gane ko por kalong shaphang ka Jingngeit ye ka banga la yo ban pensong nong rim na gane ka ktien ga jong Blei na ka shiti shaki Hebrew na kalanong ka bakat way bakat khot ka banengkong ka kantin ka baong kumne te ka Jingngeit kalong kata ka jing skam ye kita ki ai ye ki bangi kerman kata ka jing tenju ye kita ki ai ki bom yo i bat shu runga kwa ban pule na gane ka tin ka jong Blei na ka shiti ka baar ka jong Paul si kinong koren na kalanong ka basaw bakat khot ka bakat pra ki kantin ki baong kumne habangim kmi shu hakita ki ai ru ya ki bang yo i Henry ya kita ki ai ru ki bom yo i namar kita ki ai ru ya ki ba yo i ki long tang shiben nre kita ki ai ru ki bom yo i ki long bom chukut keng ka Jingngeit kalong ka bokong san haga jingidai ubriu lane ka briu bad u Blei ka ktien ka jong Blei ka ong kumne haga shiti shaki Hebrew ka to kalanong ka bakat way bakat khot ka ban riu ka ong kumne Henry khlem ka Jingngeit omla ban pen sngo bhayu namar ka dayu tau bawan hajan u Blei ban ngeit baudon bat baulong uba ainong ye kita ki bawat ye u te kane ka ktien ka jong Blei ka ong ba khlem ka Jingngeit nginom la ban pen sngo bha yau Blei bat nginyo ban ye pet hang ne ka ai kata ka Jingngeit ka ba mangi kum ki bangai ka bangi ngeit hau Jesus Christ kane ka ktien ka jong Blei kala batay sayang ne kong baga Jingngeit kalong kata ka jing skam ye kita ki ai ye ka bangi kerman kane ka ktien ka jong Blei ka ong ladang ipay na ka shiti ka banongkong ka jong u apostol Paul si kinong koren ka lanong ka bakat san ka dukot ka bakat kenday ladatang hakani ka jingim hi ngilong ki bakerman hau Chris ngilong ki bakordetam na ki briu baro kani ka ktien ka jong Blei kaya thu yangi balada ka Jingngeit ka jongi lanay kata ka jing kerman ka jongi hau u Chris Jisu kan syukut no tang hakani ka jingim ka bahagani ka pertai ngilong ki bakordet tam na geda ki briu baro tenga kwa bangenyo ban ya pait hang nei ka ai kata ka jingkerman ka jongi kum ki bangai ha u Jesus Christ u Jesus haga gospel kat kum u Yohanes nagalanong ka bakat saw kat khot ka balay ka ongum ne onda ngalalet no ban ngala kre ye pi ka jaka ngan wan pan ngan shimti ye pi haladihi
Baha ka ba ngalong mga piru pila banlong. Ka jinggerman chongi kum kibangay. Kalong ya kata ka jaka. Ya ka ba ujiso ulayo ban penkre. Nagabenta jongi kum kibangay. Lane kum kikun ki jong Blei. Bat syuru u apostol Paul haga shiti ga jong u siginong Philippi kalanong ga balay ga dukot ka ba arpaw ko onggum ne namar kata ga jinglong trai snong jong i kalong habneng nang taru ngi ap kmi lenti yo nong penim u Jesus Christ u bau trai kane ga ktien ga jong Blei hang ne kalaya thu shai baga jinglong trai snong ga jong i kalong habneng tinakadakadaw mangikom kibangay habangi yakran ya kata ka jingkerman gajongi kalong ya kata ka beneng kabalong ka trai snong jongi kum kibangay bat syuru habangi pay nagaktin ga jong Blei nagani ka kitab jingpan pau nagalanong kabaar puway kaktin ga jong Blei ka ongkom ne Bat nga layo ya ka beneng batmai, bat ya ka kendaw batmai. Namar kata ka beneng banengkong, bat kata ka kendaw banengkong, kilalait no. Bat ka duriaw kam don syo, bat nga layo ya ka nongba ka bukoy, ka Jerusalem batmai. Baka dawan hiyar naw Blei na beneng. Ya ka bala kre kum kanong lait kurim. Ya ka bala penibhak nang yaw tanga jong ka. Ban ngalayo sngaw kaktin bacam nakadagaket kadoong. Hakmi katabanakal u Blei rengkat bat ki brew. Bat un syong lem bat ki. Te maki kinyalong ki pailang jong o. Bat u Blei hi un long lem bat ki. Bat un long u Blei jong ki. Te ublay unyat no, ya kajing chow umat baro nakikmat jongki, bar kajing yam kan omlong shu, lemne kajing sngosi, lemne kajing yam, lemne kajing pang kan omlong shu, kita ki ba menshua kilalet no. Kane kadai kata kajing kerman jongi kum ki bangay, kajing kerman kajongi, ya kita ki ba ngimla ban yo i ong gani kaktin ga jong Blei. Kadai kani ken kata ga jaka ya ga ba ujisu ula penkre kabalong ka beneng bat mangi kom ki bangay hau Jesus Christ. Ngi kmi lenti bat ngi karman dik bangin yo ya gata. Bat shu nga kwa ban penkan mau hang ne. Baga Jingngeit bat ka jingle kiyayat ringkat kumbalong kapisa ka don arteli kisat ke jongka ladaday baka don ka printang nagaway kasay kapisa kamla ban trai kam ay ruem henry haba kapisa ka don ya ka print na baro arteli kiliang kapisa kala ban trai kam bat kapisa kala ban long ka bokodor ka bangila ban pen trai kam ya ka hagi babun ki bynta bat kala ban long ka jingkyrkhu na ka bynta ga jongi bat kumjuru haga jingyadai ka Jingngeit bat ka jingle kini ki yayat ringkan ka ktin ga jong Blei haga shiti ga jong Jacob kalanong kabaar gadkot kabakat nyo ko ong. Baga Jingngeit khlem ga jingle kalong kabayam. Shu rugaktin ga jong Blei ko ong. Kumba kamet khlem kamansim kalong kabayam. Kumtaru ka Jingngeit khlem ga jingle kalong kabayam. Tehang ni ngis ngutu syai. Baka Jingngeit bat ka jingle kiyayat ringkat bat habangi ngingait bat ngile kata kanlong ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim ga jongi iway pa iway
kum kita ki bangeng. Tinga kwa ban wanrah hang ni kat tu kat ni tuli ki poin ki bangi ngen yo ban ya pen. Ke ai ka bami na kata ga Jingngeit bat ka jingle ka jongi. Ka bynta ka menengkong ka bangakwa ban wanrah hang ni kalong. Ka Jingngeit kalong ushabi ban Blei ya ka jingkyrkhu ka jong Blei ha ka jingim jongi. Kata gadai ka bynta ka menengkong ka bangakwa ban ya slok ha ka ni khubor. Ka Jingngeit kalong ushabi ban Blei ya ka jingkyrkhu ka jong Blei ha ka jingim jongi. Tingin yo ban ya pen ya ka jingim ka jong unowa. Habau Noah ulakren. O habau Blei ulakren ha Noah. Ulaong yu Noah. Ba on panslay no. Ya ka pertay da ka Namar ba ka jing snew jong gibriw ha ka da khubor. Kalalong kabalapan sngow si ktang yu Blei. Baru Blei ulaong yu Noah. Ba mentau ya ka yingling. Kenang makanlong kajing penlajim nagada kajing slay chong gani kajing penslay kajong Blei. Bat unowa ulangeng bat ulale ya ka ei kabau Blei uladep ban kren hau bat ya ka ei kabau Blei uladep ban batai hau. Kumta unowa da ka Jingngeit ka jong ya ka ei kabau Blei ulaong bat ulale kumba Blei ula betai bangiyo i hadin balawan ka jing slay unowa rengkat bat ka ying ka jong kilalay namar bau unowa ulangay bau ulale ya ka ay ka bau Blei ula betai tingiyo i hang ni balang bada ka Jingngeit kawan ka jing panem Yaw Noah, rengkat ya ka ying ka sem ka jong Bangiyo ihang ni, baka kamba, ka bakraw ya ka Blei ulale, kalong ka jing panim, ya ka Blei ula panim. Bat kum joro, kalong nakabenta jongi, kum kibangay, habangi ngilangay, Yaw Jisu haga jingim ga jongi. Bat habangi ngala pediang yu haga jingim ga jongi. Kakamba kabakraw galong. Bau Jisu uyo ban penim. Ya ga jingim ga jonga bat ga jongpi. Bat syu rungi yu i habangi pen. Ya kalong ying ka jong ka Mary bat ka Martha. Bat Lazarus. Hadin ba Lazarus. Ula kempang. Batang katu kat nipor. Lazarus ula yapno. Bat ngayo i balang bada ka Jingngeit. Jong ka Mary. Bat ka Martha. Kabalong ki Henman ka jong Lazarus. Ngilayo i. Bau Jisu. Ulayo banle iki kamba. Bat balapen mi pat. Yaw Lazarus na ka jingyam. Ban nga kwa banong hagani gupor. Lesay gidon kilong ying. Kibadon. Kani ka jingyap ka bakan jaman sim. Lesay la banlong. Ukon. Jong ka ying. Laban long ukpa jong kaying. Laban long kakami hagada kaying. Lani laban long kinugino kidkot kibadon hagada kaying. Bat kani kalaban wanrah. Ya kata kajing sngosi. Kalaban wanrah. Ya kata kajing ktang haga jingim. Kalaban wanrah. Ya kajing yambriw hagata kalong ying. Henry nga kwa banong haga ni gupor. Balapidon ka Jingngeit. Ujiso onyo ban penim nagabenta
kita gedkot haga ying ka jong pi. Kumbang ilo yu i hang ne. Balang bada ka jingngeit jong ka Mary bat ka Martha. Kala wanrah ya ka jing pen im. Kala wanrah pat ya ka jing kemen. Haga ne kalong ying. Jong ka Mary bat ka Martha. Bat nga ngeit skemro. Balada mapi pingai. Kan wanrah ya ka jing kemen sa isi senpan. Haga ying kasem ka jong pi. Bat susu rung yu i. Balang ba jong ka ni ka jingngeit. Haga ministry ka jong Jisu. Men ba udang don hasla jong ka ni ka pertai. U Jisu lale yagi babon ki kamba. U Jisu ulayo ban penkia. Yagi babon ki man sim ki bakodor. Ula penkia yagi jingpang ki babon jan. Bat ha ka jing penkia ka jong Jisu yagi bapang. U Jisu uju ong yagi ni ka kenten. Baka jingngeit ka jong me. Lane ka jingngeit ka jong pa. Kala penkia ya me. Lane kala penkia ya pa. Tenga yo i hang ne. Baka jingngeit. Ka wanrah ya ka jing penkia. Haka met ka jongi. Ka jingngeit ka jongi. Kan penkia ya ka jingpang. Haki met ka jongi. Dile sedon na pedeng ka jong pi. Kiba sngap bar kiba syak skor. Ya gani ka ktien ka jong Blei. Ha gani ka por. Ladadon ki jingpang. Ha ka met ka jong pi. Ki jingpang. Kiba kumno. Compare. Namar ka ktien ka jong Blei ka ong. Babaro kalong kabala badu Blei. Don ka wayro ka bamla badu Blei. Haba pidon ka jingngeit. Blei wong. Ka jingngeit ka jong pi. Kan penkia ya pi. Tinagadagadao pra bangit bi chong hau trai. Lada don na pedeng jong pi. Kiba don na pedeng ka jingpang ka jing shitom. Compare. Let's say ki doktor. Kila ban penduk jingkerman ye pi. Let's say ki doktor kimla shu ban ai ka jingkerman ye pi. Henry ka don ka jingkerman. Hau Jisu. Ka jingngeit ka jong pi. Kan pen kia ye pi. Ha ka ni ko por ka bamenta. Bat kumju shu habang ipent na ka ni ka ktien ka jong Blei. Nag-gospel kat kumuman tayos kalanong kabakat niyo kadakot kabarpaw hang to. Kakren, shaphang ka jingngeit. U Jisu wong, ladapidon ka jingngeit. Kabatangkat isambay terso. U Jisu wong, pila, ban kren, yung niulum. Baon kanriya nang ne. Ngayon habang idon ya ka jingngeit. Kamdon ka bomla. Tile singa kwa ban ong hagani gupor. Lesi kila ban don kilong ying kilong sem. Kila ban don lagalong haga jingim ka jong pi ka ba shimet. Lesi pila ban don kita ka jing ya kendo haga jing yait lenti ka jong pi. Lesi kila ban don ka jing yele haga jingim ka jong pi. Lesi ke ba pila ban longkum utaw lom haba shisen pay ila shu ban pen konria lani la shu ban weng ye kata lesi pila do jingkerman pila no men sim haga jingim ga jongpi tenrei nga kwa ban pen gan mau haga ni gopor balada pidon ka jingngeit hau Jisu kita ga jingele kibas kam kanu. Lesai kita ke jingkerman ke jongpi. Kita kila ban kenria na ke jingim ke jongpi. Mereka berdonkam kalong tang ke jingngeit ke jongpi. Deka jingngeit kalong ushabi ban Blei ke jingkyrkhu ke jong Blei ha ke jingim ke jongpi. Dena kadang-kadang prabangait bi jong hau trai. Ai baga jingngeit ke jongi hau Jisu kanlong ka jingngeit
ka ba scam, ka Jingngeit, ka bomki. Bat ka bynta ka baar, ka ba ngakwa ban wanrah hagan igupor galong. Ka Jingngeit, ka ba ay tilun na ka bynta u Blei. Ka Jingngeit, ka ba ay tilun na ka bynta u Blei. Habangingi puli na gani ka kitab ka jong u Daniel. Habangi puli na galanong kabalay ka dukot ka banong kong terter. Nginyo ihang tu. Yo Shadrach, u Meshach, bat u Abednego. Hadin ba usim Nebuchadnezzar. Ulatao ya ka Blei ka ba kraw. Bat ulaw hukom ya ki brew baro ki ba don ha kay hima ka jong o. Baki jingdonkam ban mani ya gani ka Blei. Henry nga aingo yo Blei ba u Shadrach u Meshach bat u Abednego. Kila kentat ya gata. Bat usim ulong kat ki ba kentat ban mani ya gani ka Blei. Uong buun bread ya ki hakal lawarding. Ten rengi aingo yu Blei bagini ki samla laingot. Kila kentaj ya gata. Bat ladangin pej na kani. Bat ladangin pej na gani ka ktien ka jong Blei. Na gani ka kitab ka jong Daniel. Nga kwa bangin puli ya gani ka bynta. Na gani ka ktien ka jong Blei. Kani ka ktien ka jong Blei hang ni. Kabla tho ya ka ka ba kini ki laingot kini ki kon samla ki lakren ki onggum ni. U Shadrach u Meshach bat u Abednego. Kila ya tho bat kila ong house im. Ko Nebuchadnezzar. Jingdonkam ban jubab ya me hagani. Lada kalong kumta. U Blei jongi. Yau bangi syukri. Ula ban pelat yang i nakalawarding. Balatang rahem. Bat on pelat yang iru nakakti jong may kos im. Henry, lada om kumta, to tip may kos im. Bangin om syakri, yaki Blei jong may. Lemne mani, yakataka Blei, yakaba may lapenyang. Ngiyo ihang ni, yakata kamensim. Kabakendo, lani kataka Jingngeit, kabakendo. Ka Jingngeit ka ba ay tilot na kabentaw Blei chong kini kilaingot ki samla ngilo yu i bakalalong pat kaburam yo Blei ban ngila dang ipet su ini ka ktien ka jong Blei loong ba habaw uneus im Nebuchadnezzar ulayo sngaw yi kini ki ktien ki ba kini ki samla kilakren usim uladap da ka jingbitar lep bat ula hukum bakin yo ya kaban pensyet ya kadang-kadang henyaw siya. Bat hadin ang ta. Kila unay usim ulay ka hukom. Ban bread ya kini kalaingot kisamla. Hagani kalawarding. Henry nga aingo yu Blei. Bau Blei jongi. Ulong Blei uba donbor. U Blei jongi. Ulong Blei uba im. Bangi yu i. Haba kila bread yaw ni. Haba kila bread ya kini kalaingot. Hagani kalawarding. Kabapla galong. Bau Nebuchadnezzar. Ulayo i. Ba kidon saungot. Kibriw. Kibayat sngaw ba. Hagadagading. Badlaong bakadur uta ubasaw. Kalong kumukun. Blei. Uta ubasaw. Uday u Jesus Christ. Ubalayo bandon ring kat lembat ki. Hagani kalawarding. Blei ubang isyukri. Ulong Blei uba donbor. Ulong Blei uba crowbor. Ulong ukenrat. Chong ki baro. Ulong ukenrat. Chong gani kalawarding. Teka ni kalawarding kam donbor. Halor. Blei. Bat nagadagadaw. Kani kalawarding. Kamla
ban penmensau, kamla, ban cilia, nagbenta kini ki samla, laingut. Bat ke ka bangis ngau tenat la dengi pulay syusyu iya kini ke jingcha. Laong bahadin bau Nebukadnesar ula ay ke hukum yaki bakan yo ban mi no nakata kalawarding. Bat ka bakham ngau tenat kalong la dengi pek syusyu iya kini ke benta. Laong bau sim ula ay pat ke hukum na ke benta ki kenja ben riu baro, bat ki jaj ben riu baro, bat ki ktien baro, ba manu, ki ba keren, manu, ki ba keren ben. Lani ki ba keren ay ka bomday. Yo Blei jong Shadap, Meshach badu abad niko. Laong baon ot leng khot leng kai ki. Bat on penlong senrum ye ka ying ka jong ki. Namar om don uway pat u Blei, u bala ban pelaj, kumha gani ka rukom. Bat onda kumda, usimula kan tiunam yu Shadap yu Meshach, bat u abed niko. Hakasnat jong ka Babylon. Ngiyo ihang ne, balang ba, dakata ka Jingngeit, ka baay tilot, na kabentaw Blei, jong gini ka laingot, ngilayo bakalalong ka buram yo Blei, kala wanrah ka buram ka jong Blei, hakari Babylon baro kaway, nga kwa banong hagani gupor, bangidon kam ki samla, kibakloy, ban kendo, lane ban ay tilot, yala ka jong ka jingim, nakabenta ka buram ka jong Blei. Lada ki kon samla, ki bangay, how Jesus Christ, kindon niya ka man sim ka ba kendo, bat ka ba ay tilot, nakabenta ka jong Blei, nga ngeit skam, baka buram ka jong Blei, kanyo bandam, hagani ka stihit ka ba ka jong bat ka buram ka jong Blei, kanyo bandam, hakari, bat ka jaj ban reu ka jong Ngidon ye ki banget hagani ki sni, ki ban kendo, bat ki ban ay tilot, na ki benta ka buram ka jong Blei. Bat ka benta ka balay, ka Jingngeit kalong ka bor, ban yang skam, hapadang bun ki jing tanjo. Habangi pai, shaphang ka jingim ka jong ujob. Ujob, ubalong, ubriw, uba shepting yo Blei. Ujob, ulong, ubriw, uba, ublay, ulaay, yakata ka jingiro, baom don, ubriw, ubahok, bat uba janay, kum ujob. Henry ka Jingngeit lanti ka jong o. Ulay kendo ya ka jing tenjo. Haga jingim ka jong o. Haga ba ujom. Ula dulot ya ka spa. Ka pew. Ka hajar ka jong o. Badom day tang kata. Ula dulot ya ki kun ka jong o. Pat syuk-syuk ulamat. Ya kada ka jingpang. Kabalawan ban haga jingim ka jong o. Ya kabalaong balami daw to jaw. Nado ka shenrong kli hado ka slagjat. Badom day tang kata. Long kalok kabau ije. Kalok kabau shania. Kalok kabau apkbi lanti bakan long kanong pentengan. Kanong ay mensim, hapadeng kita ki jingja, haga jingim ka jong o. Henry kalok. Kalakren beng. Penban, yo jum da kabakaong. Me timno yung no Blei jong me. Bat yam no atat. Kat kine ki jing tenjo. Kibaw job uya kendo haga jingim ka jong o.
Mereka ka bas ngautanat kalong. Bau jo buang. Blei uba ai. Bat Blei uba shim. Long balakerku. Ya ka kerteng ka jong o. O nge ai ngo yo Blei. Bau jo ap dengkat kine ke jing tenjo. Udang la. Ban ai ngo yo Blei. Kadau baro kalong. Namar bau ujub. Udon ya kane ka Jingngeit. How Blei. Uba u syakri. Di nagadagadaw kani ka Jingngeit, kabau job udon, kalalong kabor. Baula ban yang skam, hapdeng kat kini ki jing tenjo. Te prabangay ba chong how trai. But ya pi baro, kibala ban sngam, bat ban siya skor, ya kani ka ktien, ka jong Blei. Let's say pila ban don, hapdeng ki jing tenjo, kiba harukom haga jingim ga jongpi. Ya kiba letse pisngau komba don bor syo nalade. Nray ka ka banga kwa ban pengan mau. Ba ay baga Jingngeit ga jongpi. Komba ujop ulangait ho Blei. Ba pinla ban yang scam hadu ka bukut ka jingim ga jongpi. Bat ngi ai ngu yo Blei ba lyngba da ga jing yang skam ba lyngba da ga jing yaine ka jong job ha ga Jingngeit ha ga bekut ka jing im ga jong u ngi yo I ba ula yo ya kata ka double blessing ula yo pat ya kata ka jingkyrkhu ka ba arsha ya ka ka ba ula judon baro si kata u Blei ula kyrkhu arsha ayo namar ba u job ula ngeit ba ula yang scam haka Jingngeit ka ba u udon te prabangait ba chong hau trai nga kwa banong nagabenta ka jongpi lada pidon ya ka Jingngeit wat hapdeng ka jing tenjo kiba kumnu kiba laban wan haka jingim ka jongpi pila ban yang scam bat ngeit scam bahaka bakado u Blei unyo ban kyrkhu arsha haga jingim ka jongpi. Bat ka bynta ka bakado ka bynta ka basaw ka Jingngeit ka ai jinggerman ya kalaway jong ka jingim ka jongi. Ka Jingngeit ka ai jinggerman ya kalaway jong ka jingim ka jongi. Ladang ipay nakakitab ka jong u Jeremiah kalanong ka baar pukanday ka dukot ka bakatway ka onggom ne. Nabangatip ya ka jingmot ki banga perkat shaphang jong piong utray. Ki jingmot ka jing sukan ti ki jong ka jing snew. Ban ay ka jinggerman ya pi hagapor bakut jong pi. Ngiem hagani ki sngi ki bakado. Hagaba habangi ngipay. Siya ki ay ka jong gani ka pertay. Lagalong na do kilong kmi kilong kupa. Lagalong na do ki kon samla ki babon ki don hapreng ka jingdo jingkarman. Ki kmi ki kupa ki juya kran. Bat ki juya tok hana paralong kmi long kupa. Bat ki juku slay na kabenta kalaway jong ki kon. Haba ki pek siya gani ka pertay. Kiyo I baom idon jingkarman. Lagalong hakayo kam kayo jam. Lagalong habagipay ya ka jinglong jingman. Ya ka jing snew kiba nang mi hagini ki sngi kiba manta. Habangipay ya ki kon samla. Ki kon samla ki do jingkarman na kabenta kalaway ka jingim ka jongki. Tenray ka ka banga kwa ban pengan mau ha gani gopor. Yangi kum ki bangay. Ngi don ya ka jingkarman. How Jesus Christ. Ngi don ka jingkarman. How Blei. Bat ha ka ktien ka jong o. Namar ba ka ktien ka jong Blei. Kalong ka bahoy bat ka ba amen. Ka kular ka jong Blei.
kalong ka bamchu kala. Bat hang ni ngayo baga ktien ka jong Blei ka ong. Na banga tip ya ka jingmut. Ki banga perkat shaphang jong pi ong utrai. Ki jingmut ka jing sukany. Ti om ki jong ka jing snew. Ban ay ka jing kerman ya pi. Hagapor bakut jong pi. Ti prabangay ba ihit jong ahaw trai. Pet siya ka ktien ka jong Blei. Pet siya ka jing kular jong ka ktien ka jong Blei. Haba pi pet siya ka ktien ka jong Blei bat siya ka kular jong ka ktien ka jong Blei. Hang ta pinshem ya ka jing kerman haga jingim ka jong pi. Bat ladangi pulih nagani ka ktien ka jong Blei. Naga jing ruai sam ka ba katan riu ka dekot ka ba san. Bat ladangin pej nagani ka Bible kasi nagani ka common language version ka ongkum ne. Mame atrai melong baro ubang adon. Ban may ay hangaya baro ka bang kam. Kalaway jonga kadon hagikti jome. Prabangay bi jonga how try. Kin mau. Bagani ka ktien ka jong Blei ka ong. Bakalaway ka jongi. Kadon hakakti ka jong utray. Telada ngeit. Balada ngi shani hagani ka ktien ka jong Blei. Bakalaway ka jingim ka jongi. Kadon hakakti ka jong Blei. Tingim don. Kanu ka jinggarman haka jingim ka jongi. Ladangi don ya kani ka Jingngeit. Ako abanong baka jingim ka jongi. Kanlong ka jingim. Kabasngan. Kanlong ka jingim. Kabaskem. Haka jingyait lenti ka jongi. Kabaman na kasengi. Namar. Bakalaway ka jongi. Kamsyong hakakti ka jongi. Kalaway jongki kon ka jongpi. Kamsyong hakakti jongpi kumki kumiki pa. Kalaway jongpi ki kon samla. Kamsyong hakakti ka jongpi. Ken mau bakalaway ka jongpi. Kasyong hakakti ka jong Blei. Tinagadagadao. Yangi kumki bangay. Ngimdonkam. Bandu jinggarman. Nakabenta kalaway ka jongi. Ka Jingngeit ka ay ka jinggarman. Ya kalaway chong ka jingim ka jongi. Te prabangay ba i chong how try. To Blei on yo ban kyrkhu nakabenta ka jongpi. U Blei unang yo ban aibor nakabenta ka jingim ka jongpi. Ya ka ba pinla ban nang klan kata ka Jingngeit. Haga jingiday bad u Blei. To Blei on yo ban kyrkhu nakabenta ka buram ka jong o. Amen. Dan jing shai ba pula hakalenti utrai dan jing men ha ba ko ngu utrai dan jing sok ba pula ha shadam u jisu ha ba ngeit ba chanya sok ha u jisu tang ban ngeit bat ko ngo ha kalenti u Blei dan jing dom nil o ka khmat it u jisu ka be no
đàn jing tiếng jing ốt yu Giêsu ha ba nghi nàng yai buồn ngeit bát có ngô nam đàn lát show ba pin so ha u Giêsu tăng ban ngeit bát có ngô đàn Jingngeit ba kia đàn chúa jing ngô thát ha ca men xieng u ai jing ja thát đàn ca jing ngô si ju đàn ca jing do ha ba ni shan ya ba ni ko ngô so ha u Giêsu tăng ban ngeit bát có ngô lem dangi bread baro ha duan jong u Blei ngin nom yo jing sok ni jing ai e ka jing men ba ngi yo ka jing sok ba so ha u Giêsu tăng ban ngeit bát có ngô ha chặt jong u ngin shong kat ba u ong ngin le ha ka Shadap jong u ngin yai ne kat cha bu pa ngin le ka mon u shan ya khlem jing tien ngeit bát có ngô nam đàn lát show ba pin so ha u Giêsu tăng ban ngeit bát có ngô ya u trai Giêsu nganang it kham ba nang jaliu ha u ka Jingngeit jong u la it ya nga na do bom jiu kot la kas nam u the ban siu spa lo ngas kem ka Jingngeit hala u trai ngan ko ngô bet ya ktien bu ai ya per the ngan nai bu ram bat spa na Jingngeit u Chris ban kla cho ngam la ka jing sok jing men ka ya tut ker hai bawan hiar nap neng na ka khet u trai ka pendap do not da ka jing it Blei ba Giêsu nga tiếp kem ngam long mar way ngas kem ka Jingngeit hala u trai ngan ko ngô bet ya ktien bu ai ya per the ngan nai bu ram bat spa na Jingngeit u Chris ban kla cho ngam la ha ba ther la ba
sao ca kyrkhu ya nga sa ban rong nga don u ken rat u ba don bor tam ngan bot ya u kat ba u ya lam ngas khem ka Jingngeit hala u trai ngan ko ngu bet ya ktien bu ai ya perthei ngan nai bu ram bat spa na Jingngeit u Chris ban klat chu ngam la ngam don jing shep tien la jor ka jing shlei la ka lingan king sha shi liang sha te la ki do ki sho jing at phulung ba ji su ba it ha lor lin u thia ngas khem ka Jingngeit hala u trai ngan ko ngu bet ya ktien bu ai ya perthei ngan nai bu ram bat spa na Jingngeit u Chris ban klat chu ngam la ka bu ram ngan i jong ka step per nai jing tin ju ba ro jing ya le la wai ha bangan yo bet ka khmat it u trai ngan yai long bat u jiu nam khlem wai ngas khem ka Jingngeit hala